Haba Riewspah ke Counsil, Riewspah ke Jaitbynriew, haba M ke Counsil, M ke Jaitbynriew. Tangkin di kikitian ki bakandian keblai shibu tan arpun Rieu. Ai keblai ru nagamta ki EM kemjuru ki MDC barok ki bedan hakni kapor. Hoi kham tam ngamla klem da ai keblai ya EM in charge finance iba sabar lang warba iberi MDC nang tena pak mau kenrau constituency iba lawan ra ya kani kamang tengkah kebasyai kamang tengkah kebabej keberhenti kamang tengkah keban pen yok nong na kam tajungi council hi barakawe ha kamang ngap ya ka budget speech ke jongi ha kamang la puliru ha kabal ai ki kiti ke jongi kawe kabala pension ya ka jingmut ke jing perkhat ke jonga kadai ya kawe nagi kantin ya ka mamai ila tho lan ila kran kata kalong boong tengkai ke jing penlot kesan bom sok kham ha ka banga perkhat ya kini ki kantin hilong shisha ki ki kantin ki ba shongkun ki kantin ki ba don shisha ka dor ka nogrem ka bajeliu po jongka ki nogrep ha ka bagi thung ki ba hadian bau keba ulami i badon keba ubadon yuk kha badon ru utu snap keba ubam don iye po tu snap keba ubam don iye po dai tong start ubam don ka jing motoi iye nak tam nong rap dan rei tu badon yuk kha po ulong ka jing motoi nak tam tagi nong rap kalong ru kumju igini sembok kantin ya ke ba em en charge labo ki jing pelur kesan ki bom sok khau ki bom don jing motoi iye nak tam tag council han rei ngin kampale jing bon shiki ai ki jing motoi ki ki ban pen motoi na ka ban ta jong council tadai namar kata ngasko bakini ki kantin ya ka ba em en charge lawan ra labsu hagani ka budget speech ka jong ka long sha ka jing khathau ka long sha ka dor ka long sha ka bas pen sngau hun masiem kham tam yang kum council hi barok kowe nang ta shu ha ka bangi phai ban pe syagani ka budget speech ka jong i baga jingkran ka jong kalong na ka banta ban plilan leng bakini ki online process ya ki jinglum ya ki professional tax ha ki branch office ki prepare jong council kani ka lapen mantoi om tang e council henry ka long ru ka jing pensuk na kam ta ki nong tre bat ka jing pensuk ru na kam ta ki breu ki beran kam siu leng bal jong kani ka jing warra ka jong em in charge ngasngo bakani ka long ka jing rap shibun kham tam ya ka ban no pen bakla lani ban no pen jalanti ya ka pisa ka bari hok ka jong council leng ba jong kani ka online payment let's see ngila ban yo ya ka jing ban ya ka jing khoi ya ka jing renti ha ka wede na ka ban ta ka pisa ka tengka jong ka council ngasngo ru ya ka ban ai khoblai kham tam leng ba kani ka mang tengka jong ni usnam arjar arpsan arpun Rieu ha ka balawan ra ya ka mang tengka ka babun ke jingmi ban ya ke jing pendon lesi ngamla bantep agi snam ki bladap kala don le em ka bakum kani henry la si la ka don kalong lesi ka babha ya ke bengin yai bot dien ya ka bengin yai biteng ya kani nang ni syakman ban lesi la da ompot judan nasgo ban ai khoblai na kam ta em in charge ba lala ban wan ra ai kani ka mang tengka ka batam ka jing yonong ban ya ka jing pendon jong council lesi ngala ban ongru kani ka jing wan ra jong em charge kani ka benta kalong ka pen kan mau yang ni bagani ka isi ka benta ka wan ra ya kata ka benta ka bagi ong bam kulai ket hati om shu ya ka babun ka jing lot ban ya ka jing penmi tadai namar kata ngasoban ai ka jing ro ka bakra na ka benta kani ka isi ka benta ha ka bon ra ya kani ka mang tengka ka pen mentoi na ka benta joka council hi barakawe syong kunor badon brom syaba kan syong akwa pen pau ya kani ka we ka benta haga bangai kendo ya iba sai borlang warba leng ba jing ni ki benai ki bladap haga bangala pet ya i nakli ha kejat ngawala i ya i nglayo i desi ibam idon jing matoi lani idon jing phoi dai e ru ya
Riewspah ubaret Riewspah ubalengkat Handrai onda bangilai poi syakakam Handrai iban ban ia ka jabing ka bakrau bat ka jabing ka baprau dai nomor kata ngis ngau tho bangi don kam ya ki Riewspah ki ba nap ya ka jabing ki ba nap ya ka jingmut ki jing perkhat ki ba biang ya ka bor perkhat na ka banta khamtam ha ka bangi trei ya ka kam na ka banta ban pen bantoi ya ka Counsil bat ya ka Jaitbynriew hi barok kawai ka pasang ka phalang jingmut chu sanga ya ka wei naga jingi tho khana ki por ki ba menchua mersiang haga wei ka si haba ulek ban thiet ya ka jing thiet jok u na dukan bi I ka wei ka dur bula bat onda bola pan ya ka ta ka dur bula trai jok ta ka dukan ula ai bat onda bola tenju eka casting kedor bat onda bola pet ya ka dan I ong onlei se ka dur bula ka jabing si ka batam ni sngowa leng ba jok ni ka por ka ba mata ka jabing ka batam ka mangidon kam khnang na ka bantaban penmentoi na ka banta Counsil hi ka jongi parok ka wei khublai shibo ni en charge of finance ibalawan ra ekane ka mang tengka ka papura ka mang tengka ka penmentoi na ka banta Counsil bat kumju hiru ya ka isi barok ka wei ngala banong haba Riewspah ka Counsil Riewspah ka Jaitbynriew haba M ka Counsil M ka Jaitbynriew tangkin di kitien ki bakhandian khublai shibo